Kawai na kislam ay jinghikai kiknarit kabalatip kum ka Child Development Center kabadon hakasnong Center Village New Jirang Ribhoi District kalashu sa shra no hadin balasha khanglat no yakilat jingirap ki bawan na kikenhun Traymon Ngobha kibana shabari lane kabla jutip kum ka Foreign Investment kabawan lingba na ka RMDP kabanadu usnem R1000 khatar La ban kedau bayakani ka Slam ai jinghikai ka Child Development Center la sengeka nadu usnam R1000 khatar kabala penyai da kabalang Presbyterian Center Village New Jirang harengkat bat ka dorbar snong ha ka te ka snem sedang yakani ka Slam kiladon hadu kumba saus pa ngut AA ki khna rin kibala lai snem bat saus snem karta Habayo benyakran bat utemen basan Osbal thank you badu balongru kum usordar snong jongka Center Village New Jirang ulayathu ba ka jingdon jongka ne ka Slam hakipor ba mensua kalairap shibun ki khnarit ki balai bat saus nam karta khamtam ki bawan ki longying ki badung hakaba ki yo ki jinghikai banang bat bantip kumno ban shakri hakikam ublei bat ki we de ki jinghikai kabakum ki khnarit ki don kam bantip ban shemphang lupa na ka benta ka jingpha ka jingmiat hakalaway ka jongki layathu bakadaw hi ka baka balang ka hab ban pensange no ikate ka Slam ai jinghikai kadai namar ka jingsha khang lane sha pensange ban poi kilat jingiram ki bawan na shabari nadu usnam R1000 khanyo lengba ki kindon ki an ki baka sarkar pedeng kalabu habai dei ban khang ki lat jingiram ki bawan na shabari shaki balang kristan ki baper hakari India Susu ulo ongru bana kaliang ka balang bat ka snong hi ka angnut baki kwa baka te ka Slam ai jinghikai banyo ban ple biang sasisin kumba ka long mensua batai lengkot ya kata ka jingja ba ya kan ka Child Development Center ka balong ka Foreign Investment ka ba ngiyo na ka bawan lang ba ka RMDP mensua na du snem R1000 khatar te hakita ki sport nila enroll ki kena ki ba laisnem sausnem kumtang ila enroll yaki kumba aspa ngut ila enroll kita kena ba saudong na kani kasnong jongi kila ya rung chakata te enres ngosi banong ba kumba san rusnem ei te hadin ba la ching kar kum trekam jong niki politician nadu na asokar Delhi laong ba la postpone no la nela cancel no ya kani ka FCRA jong kani ka RMDP ka ba wan lemba kata ka foreign account jong kani ka Child Development Center den kata ka daw ba kani ka Child Development Center ni hab ban kunse no namar ba ka pisa ka ba wan na kata ka foreign account kamla shu ban koi sya kani ka thai mo jongi mata kinong tray ru ni hab ban kunse no ka school jongi ru ni hab ban kunse no talong ka jing kedau bagan ka ying jongi ka sak kong reng e nakaliang jong kani ka committee jong ni ka Child Development Center ni ay ki jing hikai ka ba kom ka wei na kilat ba ki kena kinyo ya jing hikai kom ka tuition nang ta ka jing hikai ba kin tip ya ka niam ya Jesus Christ kom mong thau jong ki dang ba jong ni jing hikai ni hikai ki kumno bakin nang banto ban kule kumno bakin tip ya nong kan im jong ni Jesus Christ kita long ka phang ba ngi hikai ru ki kumno bakin nang ban ruai kumno bakin nang ban trekam kumno bakin nang ban keren iki we pat ki jai kedin nile ang ne da ni ka language ka balong ka English medium ta daw ni sim ni ki hata kom hikai tekane ka yeki khna gi ba phisai hikai hangne hikai bi thik tang nam tai kini khna na ni nasnong ne neki we ru kisna gi ba marjan kumbala ong pi mene ni enroll yeki na ki we kisnong ki ba jangai kumba 10 kilometer ki wan nandu na nong rim jirang na paham nang te na tarkhama na wasin on nonglum lakro umsok panan kini kisnong ba marjan na yusok sang kilewan lut ila enroll lang ki nagawe kisnong nginom jit kat ba mon nginte jit kisnong bakam he kiyo kambun enroll kisnong barit kiyo enroll kambuna ni simlang baru bagi ni kisnong ba marjan hapo kilometer kinyo bendalang
talong ka jing kam tekan dia kumba piong ba kanika fon ka bawan jingirap namta kanika center hangni kade ka bawan na po foreign te kanika jingwan na foreign kade na kiru shimat ne naki kunhun balang ka kong jing smotu jongi ba ong ba kade ka jing kershan na shimet ni tamba ki kamde kam umdei tong wei don sibun ki riuchimen ki bay longkom ka association jongki bakin ban kershan ban support ya ka child development center te bayati ba kata kani ka project ka ba nging la yo foreign account bong te kawan leng ba ka we ka FCRA jong ka RMDP ka bangi ong ka Riboy Multipurpose Project RMDP te kani ka RMDP mensyua kadon ka FCRA hadin pat kat bakadang iyai kani ka foreign account kani ka scheme kawan lang ba jong kani ka RMDP bat hadin ba kani ka RMDP kamla syu ban renew ya ka FCRA jong ka ye kata ka register jong ka kod no den ma kata ka foreign investment jong iru ka kod no hangta dan kata nimla syu penwan ya ketika skim namar le se kala ngila ban ong ba nadu ka jing nadu ka surkar jong modi kebala sya khangno ya kenika FCRA le se kala ban long ba kikeng ba ketika jing tre jongi nak banta ka commission den re nak liang jongi isngo ban ong ba ngikwa i ban ba surkar kat bala lana long bala ban pli biang ban ailat biang yengi ban pli kenika kenika school kum kenika project la long bala ban yo daga FCRA ka batmai kenang ba kenika project kan la ban ron biang saisin te nagaliang jongi ka balang ila stom jemut ila ya perkhat nagawe ka por sagawe pat ka por ngikwa penim ya kenika ka project ke mangi la seng ke ila persyang ban register na liang ke balang ban yo ka FCRA ban yo ka foreign investment penre hadu mentah nyempat la te na liang jo ke balang hadu mentah ngidang yai perkhat kumnong yende ban penim biang ye project ke bang mangi la seng ni ba long kalong usok krau ha ba jementoi na te ngio i tang lai sau snem atau ba san rusnem ke layak ni ke jemutoi ke ba krau ba ki kena ki beyo puli antam bangi enroll ni kena beduk ki yo ba ki jemutoi na ki jingirap na ki tiar kitar ki yo jingirap na ki we jingirap ki ba ka nakliang ka foreign ki nongkersan na foreign ki ha ban tempoy sani ni ka balang te ni mami penya ya kana ka balang te ka ju ko ni ya trilang bat ka snong la ni don ke jingkwa ba nakaliam ka snong nakaliam ka balang ada ko sokar ka sya yangi ka elat yangi kan sna da ki we pat ki lat pinkom ban pen em ya kum ini ki kam ki ba mangi lale ida snong tana sibun ni kwa ba sokar kanom khang lat syu yangi kum kini ki jai kam bangi lale na ka banta ka jingha na ka banta ban ai ki hikai ki kena kulung jongi kamtam ki tu ki beduk raitong ki bombio ban pule seki kelas seki kiwe ki skol ki kambha dan kalian jongi lese ini ba kelong ke bah yang ban pedeng ya ka jing pule ke bangi la persyang ban yelam ya ki